Yang subhai fi baro buan sini Bible study ni kajan min ai ku blai fi keteng kajang try so te ngai ngu blai ru ba yo kalat kum ni bagi nang beteng ni Bible study nemba kita yo tersitar bagi nyo ban sung thu e ketien blai ka balong ka ketien ka ba em na ka menta jongi tong ni doi kukpa jungi bhabneng dong mereka kerhui ke keteng ke bakhui ke jong me try ngi aingu eme bo me penyo pat hangi ke ni ka por bangin penlong ke ni ka Bible study kum ka balang hi kan ran banda ka benta ki jingram ki jong me baro kan ran habangi puli ke ni ka ketien ke ba em jong me ke ba dap de ki jingker khu je kita ki ba puli bat ki ba pedang ru de ki jingit ye ka kan hoet kalong ki jingker khu ru habangila ban bot ye ki jing kai jong ka tin jome a try to isne ban ker khu ngi ka ni ka poru ka banginang beteng ban puli company asisu ye ka ni ka gospel yones ka nong ka balai hakabang ye puli ke jing kren ke jong try Jesu yo Nicodemus mengi poi se ke benta ke ba uyathu ba ka dei u kum khunu brio ban kentiu yu kum ba Moses u la kentiu yo tau sendronong hakali khlau na ke benta ke jing pen em lani ke jing pen khia yengi ki brio ki ba pop bagi nyo ye jing penem ai ke jome try to kurhui we pi we na peneng jungi ki bedan betang ni ka por hi mani bat kum ju ru ki ba sha score ke tin jumi try lumba ke ni ke YouTube channel jong ka balang ngapa ni kini ha ka keteng Jesus Christ amen te ka ni ka tayo ka balang adam ni la puli hadu ka khot ka ba khat sao khat san ke gospel yones kun nong ka ba lai ke dekat ba khat sau khat san hoi ni ha ke ni tayo ngi na pulina do dekat ke ba phra hadu ke ba khat sau san den rei ba ngi pet biang ke dekat ke ba khat sau ka compare kan dia na kini ke dekat baro namar try Jesu ha ke dekat ke ba khat sau wai nuksa ya ke jing trei jong ke jing pen em da ka jing sha jong u halor ka ding phna ba kalong kumba u Moses ula kentiu yo sendronong halor u ding hakari khlau ban pen em ya ki khon Israel ki bala sha po ha kita ki besen ki ba kum ga ding kita ki sen ding monong no ka ba la tho ha ka kitab jong ke bakhamrim haka git ngamut haka testament ke barim blatho ke kitab jingkhen kalnong bar huwei te banginyo e jing sothu shisho e gani ke e badan ke balajia ha riklau ye khon Israel tong ini puli ye gani ka kitab jingkhen ke kitab jingkhen ke don haka testament ke bathmai ini hengamut haka testament ke barim ini puli ye kata kalnong bar huwei te ngin pulina do kata khat ka basau khnam bang nyo bhai ka tanrai jong kani ka jingjia tin dangila sutho bhai kani te ka ngin sutho blai bu try Jesu wong hang to ka gospel yones kalnong ka balai ka khat ka khat sau wong kumba u Moses ru ula kentiu yo tau besen ha ka riklau kum taru ka dei ban kentiu yo khunu brio bo eu banget ha u unom jot shu nrei unyo ka jing im bam jukun kata ka dei ka bo try su kran sipang jing penem wong ba kumba u Moses ula kentiu yau tau besenya kari khlau kum taru ong kadei ban kentiu yu
kebun kentiu yu ha keding pana. Moses kentiu yu tau besen renong menba ki khun Israel kedang dan hari klau. Kentiu tau besen renong ha uding. Balai ulai kumta. Tongi nya puli ye kan ni kalnong bar hoi kitam jiken kena beginyo bahai kanong rim jongka. Kendiat ngan hap pensai net ba teng amla iman. Ngan puli na do khot ke besau. Bat kilayat no lom hor dagal lenti ke duriau besau. Ye kabanlet saudong ye kari edam. Te kalau pisa kemensim jong tau pajba namar kata kalenti. Tiu tau pajba ula keren persya yu belai bat yu Moses. Balai filai alam ingi nakari Egypt bangin yap hakari klau. Namaru kupu umdan lemni ko umru umdan bat kimensim jongi kilas ngu jeli yu niu kupu basniu. Tiu try ulapha ye ki sending pedeng tau pajba bat kila pu ye ki briu te kila yap sibun ki briu na ki Israel te namar kani kita ki briu kila wan ho Moses kila ongru ngila le pop bangila keren persya yu try bat persya ye meru to duai ho try bon simno ye kini ki besen na pedeng jongi. Baru Moses ula duai na kebentau tau pajba. Tiu try ula keren hau Moses. Tu tahu ye me yu sending, but tu bu yu halor uding. Ba we baro ubala pu haba ula kmi yu unyo im. Tiu Moses ula tahu yu sendrenong, bat ula bu yu halor uding. Tela dau besen ula pu yu nono briu, haba ula kmi siau tau sendrenong, ula yu im ken. Tegani kade belajar menbagi khun Israel kila dap ban jam yaga duriau besau. Mo nitip ha bagi jam duriau besau pok jinglam Moses te bat ublay ulay lam yaki saudong yakani kari Edom ke Edom kedan sepang setay lam mingi haka jing sisa kan jin dala khamjan yaki baginya bet klam da jam yaka duriau besau dan re ublay ula penyat no yaki nagalenti ke bakham jerong kawai ni kidau kalong ke jing kanyum jong ki persya yu ublay bat persya yu Moses te kani ke jinglong jong khun Israel ke penpauru i ke jinglong jong ibun sin bangi khnyum haba kidan ke bingi kendo ke jingim ke bangim sung biang ni khmiranti banyo i ke jingbam ke biang lani ke kup kesam ke biang te habangim yo ngi sedang ban khnyum te ublei la dap kulari ki Israel bon ai ki badan kam hakani ke por namar ba kiyat lenti hari klau te kimi opor ban rep ban lum keba ban lum jur lani ban wat iki merat ban bamdo tu blei ulai komno wai ki dau tau kupu bau penhap na beneng bakhot kamana but wai ki ru ban bamdo da kita ki yar khiar lani ki yar klau ki bawan ban siwan hap na sunu bagi khun Israel kin sim kin penyap iki bat kin bamdo. Tiwan la katau blei lo leru kimpat hunhi. Kiong bam si bam ikani kedo hei kani yoni kupu basniu. Kiong ika mana ka bau blei pun ham na beneng badeu basniu. Tu khot bungi puli mena. Tu khot ka ba. Tu khot ka ba lai mo. Namar ukpu mdan lemni ke umromdan bat kamensiam jongi kelas ngau jeli yau niu ukpu basniu. Yau tau ukpu bo penhap ublay na beneng bakhot kata kamana kiong basniu tagamat bakim ngau hun gimbang benbam. Tihot kalong kajing tunjuk iki baki habjat nari klau tenre ublay sim ino iki bikin nyap tangan. Tapi
hakata ka jing khnyum jongki ki khnyum persya yo blai ubulong blai jongki ubulai lam ki na ban plat ki na jing long mrau po pharu ubulale ben ki uba ai ki ka kam bikin trai tenrei ai tiar pat bikin biang ka jing trai phasnai ki tei ki ta ki jing tei ki bakhrau Egypt kita ki Sphinx kita ki piramid ndrei penduna yo siap umau ong nak kapor jungi mo siap umau ni ka tiar katar te don kam tau kun ja phlang bagi ki penan kam ki penduna khnang yu ta ta gamut ki hap tri sitom la ta kim tri ru sa sempat ha ki sipai ki jong pharo tu bleu pelan iki na kata ye kendo jing e ari khlau ki khnyum pat yu blei tu blei uyo sngo ki jing khnyum jong kiong yu tu khot ke bar kong balai philaylam ingi na kari Egypt bangin nyap kari khlau namaru kupum dan limni ko umrum dan haba dan ke jing kerdo ublai penmi ye ko sisen ko ke sen belajur ke jing kerdo ublai wong yu Moses baun dau ding do jung bun pendai hau tau mau siang debat ka kalami no tau mo siang namar ki yo da ka ba thang ha ki wi jaka te ki ut ten rei bleu ai ye kata ko timdan ka bamla ba du blei ban penbiang ki jun kam jaki rei ka ba u community na ki pat kalong ba ha ba ki ya lim ba kari khlau kin nyaisha kat ba yo no blei kin hun bat bakin peteng ten rei kim hun ki ketiang dien penban se Egypt sia kategori ke bagi sate merau kwa phai biang se ban nomrau biang apo pharo kelat no i gitu jing lenyar kitab Exodus ko ong nong balai bagi jing lenyar jong ki khon Israel kalong ka bakhrau ba bat ko ong ba ublai ulayo snow ke jing lenyar jong ki kala kiu ha ki skor ki jong blai takadau ublai usrai ban plat no iki nari Egypt bad ula penmi pen kre swai ki nong elam ban elam iki kata yo Moses bad ubasipara ju Aaron hoi hadian ke Deborah ru hai ka Miriam sorry ka basipara bad Moses ye karu ublai ula penlong ka wei ni ki nong elam dikata ka dei ke jinglong jong ni pat ba te ublai haba ki brio ki khnyum persyayu wan haba ule ki babahan ta jongki kadan kaput te hangni kadan kaput ka jimbitar ublai ka lap kan san sim ai warning e isu to khot ka balai ko ongkum no sorry ka banrio to nga bakla mane puli khot basan ngong balai to kan mar ngi thang ni sedang na khot basau te mentan ga de ka basan ka banrio pat ko ongkum no tiu try ulapha ye ki sending pedeng tau pat ba bat kilapu ye ki brio te kila yap sibun e ki brio na ki Israel te ka jing bitar jo blai teng teng ula ban penpau ru de ka basir khai ka kom musning tau blai ula ban pha de ka eryong ula ban pha de ka jing sleum ula ban pha de ka wiki rukom mo lani ula ban penja yu tau jingbam bu penhap na beneng man kasngi yaki te dakano no rukom lan penstom re hangni u penstom daga jing penstom ban penyap senan tega kita jing penstom u bleu namar bu de u bleu te ula ban penmi yaki besen nang no ru lani ulum mi ki besen ki badan se khlau se betap ulum mi ki sejaka pen berat iki pedang ki khun Israel tebat kita ki besen ki de ki sending ong ni kamat ki ba thaba ki ba shat thaba kum geding kamat ki de ki besen ki ba sirkhai bha ka bi jom ki te ta ki besen ki mi entah pedang ga ta ka kanhon jom ki khun Israel kan mau ki khun Israel ha ka por ba ki mi ban lech se Egypt ka jingbun briu jom ki kalong ko man riu lak ngut te kita ki besen ki mi te ki kanu telim tep syur ki hajar ki fojar
bat kila po na phang ya kita ki pat ba kat ba sha po te bun ba yam te hang ta ki sum thu bleng u blei ha ka jing bitar ju man ta ai da ka ba kham teng e bat ki sedang ban kala ka bumut te ka dukhot ka ban nyo ge thu phang ka ta te namar ka ta kita ki brio kilawan hau Moses kila ongru ngila laptop bangila keren persya eu try bat persya ya meru to duai hau try bo on simno ye kini ki bisen na pedeng jungi te ha kajing so tho jungi bo menta pleng bleu la bitar namar bagi khnyum persya kila man phla hau Moses bangi la laptop persya eu blei bat persya eu Moses ru munongilam jungi pi habayla persya eu blei la ne eu nongilam bu thung blei kata kadai ka pop ki ong ngila le pop bangila keren persya te kai ka ba mi nang ta ki pan ki kerpat yo Moses bo duai na menta jong ki khana ba ki nyo e ki jing map jong ble te bat kani kadai ka benta jong ngiru habangi nget ho try bat la dadan ki mano ki para brio ki ba kwa ban kerpat ho try na menta jong ki kedai ke kamram jungi bangin duai na mata jongki te Moses khamtam ku munongilam ula lej khmat ublei ban duai na mata jongki baru ublei ula jibab igi jing duai jong Moses belai namar bo ublei usung bhai Moses badha kata jing duai jong Moses ayu la ja ublei ula kumno kedkhot ke bafra ne ke bukan time tu bafrane tu dia utrai ula keren ho Moses to thau yami yo sending but to boru yo haloru ding ba we baro yo ba lapu ba khmi yo unyo im to blay ong yo Moses kum ke jibab ye ke jing duai ju bat ye ke jing kala ke bomot jong ki khon Israel bagi panmap wong yo Moses thau we sending to Moses kumnon thau to sending umla ban thau to sending bolong kum kitu gi sen gi ba im gi ba plat ndrei wat usna de usim de karnong namar karnong ka dan ka to jing thaba kum ka ding ka khlan man thaba to usim de karnong usna ye ka to karnong ka dur jong sen banang ta usale umno usakentiu yau tu ubsen haloruding ong tu khot bakhandai tiu Moses ula thau yo sendronong bat ula bu yo haloruding tila da ubsen ula pu yo no breu haba ula khmi yo to sendronong ula yo imken tegala jia kamta kumba ublei uptha yo Moses wong nu bepet yo tau sendronong bekentiu haloruding unyo la im takamut ula syapu dala syapu la sitom la janyap ka tre ka bi ka par ka bi jong besen la suthu ba nsayap kumbayap kiwe tenrei ubleu ong ne uno bekloi ban pet so teu sendronong ba ula kentiu Moses haloruding un la im bat kala jam taru kan kita ke bahasa pop sen ha kita ke sending haba kidan kata ke jinget bo Moses ulo ong ki ban pet so tau sendronong ki pet ki yo ke jing badim den rei la ban dan ro kita bat ki bemnget yo Moses mo ki nong komnon si pet yo tau sen bom dan jing im ha bomlong di tangkanar komnon si yo im ti kita pat ki yap no hi tongin si pet je kata ke stream ru ya ke bau bleu le lembau try jisu tati nginya poi biang se gospel yunes kun nong balai ke khot ke bhat sau hang to try jisu hadien bo ula batayu Nicodemus bo u yato ike bo tip na beneng na ublei pi ke khot bhat lai wong dan ubal lekiu sebneng rei tang utau bo wan hier na bening
ukhon ubreu kan ubadan happening. Try Jesu penkan mau Nicodemus, lani yatho Nicodemus, but de ukhon jong blay, but khatru ukhon ubreu, but de tang ublay ublay, but ubala banyatho ru ki badan happening. Tapi kamdai ke basup ubreu, bon sumut dur sifang dan happening, ublay keren plan ublay namenta jongi ubreu. Tak ada ubreu mudur tu sedang mantho trai ublay lem tam. Te hakawai kari ubreu lem ta lani katu kaningut ki breu ki kham khen kum kirustan hakawai kari kidan la kajong kajingmut ka idea mo te na hatar kom sami kiniam ki bamla nyushu akani ka percaya balai nomor ba kadan kajingmut dur jong breu kan ba lada dei ka bau blei ulap penbet ublei unum penbet bun rukom nomor thau mo ya ubreu baro la bandai kanu ka jet benriu bayong nu bali mo ubajrong nu bolingkot compare hakmat ublei baro kibreu kidai kiju hakmat ju kidai kijing thau ju tekom ta ban penemi kiru unpa tang weu nong pelat tekata kadai bo try su usong hakani ka khot ka ba khat sao kumbau Moses ru ulakiu ulakentiu yo tau besenya kari klau kum taru kadai ban kentiu yo khun breu ong kumba ngila puli mentan hari klau Moses kentiu yo tau sendrong halor udieng balai begitu ki basa apo hakitu ki sending habaki pet yo tau sendrong badan halor udieng kinyo jing penkhia kin lajim tu try Jesu ong kejo korukom kemahap ban penkhia itu ki breu hakamet jongki bikin light na kajingyap jong kamet hakejo korukom ru ya wong yo khon breu komot wong yeladi bahap ban kentiu yo khnang ba nyo ban penlaj emi ki breu na kabi jong hakat tahri klau te kabi jong ki besen hang ni pat menta ka de kabi jong kai kebi jong ka pop tapi ke kidan ki ba mi ki jing stream ni try Jesu kran sepang wong kumba kamot kum ke nuksa lani hakajo rukom de habu ong kumba kamot wong hakajo rukom tambah kam dei pat kejo ka kam katai ka balai Moses ka de ka kam ka bakhamrit utu sendrong kedi kam ke bakhamrit kalau taman pelaj imi ki breu ya kamet ke jongki na ke jingyap kat bakani ke kam ke bau try Jesu pat ule kalau ke bakham khrau teke ei ke jing stream ni ke beningkong ngi ba kitu ki badan kam ya ke jing penkhia na kata ka bi pesen ki hampan pet su tu sendrong balakan tiu Moses tu try Jesu habu ong kumba umat ruban ong begitu ki basung tho ia ka bi jong ka pop ka badan apo jong ke jing im jong ki balada akan poi ke singi besar ki nyap kum basung tho gitu ke besar po pesen bakadan ka bi apo ka met jong ki batang sipor kin sayap tigitoro ki basung tho ia ka bi jong ka pop ka badan ka jing im jong ki bat ki sung thoro ba kim la ban lat na ka jingyap hadu jok ding te ki pediang ya kata ka jing pha jong blei kumbo Moses kumbo blei pha yo lengbo Moses i khun selon pe chu busen nong blei pha ro yang ai phi bangin pe chu Jesu bala kentiu halor udieng lani halor ka ding phna te pi hapeng ki khon Israel ki don ki to ki banget la ngapet kum ong Moses dengan nyo jing im ngan lai im don par ki beketan te kum taro try Jesu kren ni kani begitu ki bapet chu kum Jesu bala sya sanar phna
hoi ndai tang basa narfnan re bagi bangit ru bau layap bat ulami pat hakasengi kebalai bat lakan tiu yu sebeneng lara yu sebeneng tikito ki badan kum kata ka jinget kum banget utu khon Israel kitu ki khon Israel baladang apet chote usen nong nganyo jing pelaj te kani kedai ke bawang trais uni usen nong aba pet yu udai tangkanar ni ong mo te dei tangkanar ndai hakata ka jing thau da karnong kadan ka jing kham jing itanat ban ya kanar ya katama mo ya kasisa na pedeng gini nar ke badan hak to kapor le se bakham idan kata ka jing phnai ka jing tingsan ka jing i ka ba kham idon buram kadai ka renong tu kani ka jing kentiu ya usen renong kadai ka jing sat dupa ban pensung tho yang ngai fi bau ni ubala kentiu lor gading thna ude badan buram ude uba ubleiru un penan buram yu try jisu hakapor bau sya lor gading thna te i kum bom dan e bula bane namar usayam dan re kata ka jing sayap je mdei kum uta uba laptop ye ladi kumuto sendrong ru mdei bu laptop mu ba kini khon Israel ki yap dei biki laptop maki ki sayap de ka bi jong ki pesen te kum taru mdei bu laptop utrai jisu ba usayap mu mdei bu laptop mangam fi ka pop ka jongi ka bi ka badan jong ka pop ka jongi dei namenta kata bu utrai jisu usayap mau dei ubakhlem lai sim la persya ayu blai sim la persya ya ke hukum ke jong blai ya ki ain ke jong blai te sifang trai jisu la tho ka bible bo ulong klempop kamut ukok ngo yu blai na dong sedong haduk ke jing sayap jong lor ke ding phna te ulong bakhlempop nerima bakhlempop ukit penban ya ke jing pensitom jong ka pop halor jongi kabade halor jongi ukit no haladi te ni iru ba la tho sipang trai jisu ya ka bor ka jung ka jing klan jung bat ka jing yaine jung sedo bom jukut kadai kadang ru ka ba ka dan jing sim ni bu sim nuksa do ni bu sendrong namar karnong kadai ka naru ka ba ne ba kadai ka nar ka ba klan Tukum taru utrai jisu wong ha ka gospel Matthias kalnong ka ba arfufra ka dukhat ka ba khat phra wong la ai hanga ya ka bor baro ha beneng bada khando kamut udai badan bor bakhlan nangta udan ru ka jinglong ka bane ka bamla ban pen sange ya kata ka jingne jung ulong ubakhlan bor jiunom sithi sikinong Hebrew kalnong bakhat lai ka dekhat ka ba pra kaung bo jisu ulong ujo minin minta bat sido ki bom jukut trai phikan mau ya to dekhat nei ulong ujo minin minta bat sido bom jukut kamat ulong bo yene mla ban pensenge yu ya kata ka ba ule naga banta jongi ki brio ban penemingi ni ki pop ki jongi to ti benai ba trai jisu habban dan halor gading na kawengi suthu ban ba ki pop jongi tu ba ki pop jongi ru hakadur jong uta uba i lakum bau dei mo badan kapop hagajing syam dei mo badan kapop mengkran tan dei tiga kten jong blai ka kran syai hakikat to kan ni jaka kum ke sisi sinong rom nong ka phra khot balai tongin pe ka to sisi sinong rom nong phra khot balai kong
Namar ia kata ke hukum ia kata ke baka hukum kam simla banle na bakal tlat na kata ke do ublei da ke bau lapha iu khun jung uhi hakadur ke do pop banlong ke jing kenya namar ke pop ula penram ya ke pop hakata ke do siti nong room ke nong balai ke dekhot hel nong ke nong ke ba pra ke dekhot ke balai de hang ni i ba yo trai jisu da ka jing sha jung hlor ke ding phna la nyau yu ku munong pop habala sanar phna yu da upilat kedai namar bala nyau yu ku munong kam sneu la ni ku munong pop utau bom sim la le pop la penlong yu la kom bau de unong pop la nyau yu de la penram yu balai khanang ba kata ka jing penram ka badai yangi unkit na mo ui kata ka sithi ka baar sinong korin ka nong basan ka khot ka baar ka ongkum ni namar yau ta ubam sim la tip ya ka pop ula penlong ka pop namar jongi khanang ba an penlong yangi ki ba hok khanang ba an penlong yangi ka hok ublei hau siti ke baar si nong korin ke lenong ke basan ke dekhot ke baar dekhot ke baar fuwe ndai ke baar ke dekhot ke baar fuwe ngan puli biang namar yau ta ubam sim la tip ya ke pop ke bomut yau jisu mo ula penlong ke pop namar jongi kemut ublei ula penlong yau trai jisu bunlong kapop namar jongi khanang ba an penlong ingi ka hok ublei hau tinamar bo trai jisu udai pat ubahok ubaklempop na kata kadau ula la ban mi pat na ke jingtep ban imbiang wala dala penyap yu namar ki pop ki jongi haga siti sinong galtia kelnong ka balai kedekhat bakhat lai ke ong ukris ula sispa yangi naga jingtim ka hukum da ka bala penlong yu ka jingtim naga benta jungi namar la tho long bala tim yu we baro balas dien hau ding te ha ka jing tho ka badan ha ka testament ka barim ka bau pol ukut hang ni ha ka stis nong galatia kadan gani ka jing tho ka bong long balatim yu we baro balas dien hau ding kamul ta bas dien hau ding de balatim de try jisu usim mi gani ka jing tim ka badai yangi usim haladi da ka jing sha ju halor ka ding phna te kumta try jisu usahaban wan hakadur jong brio usahaban wan hiar sini seperti kamu brio bansim ya dur kamu brio tu de bopom nado adam baro brio ulong pop trajisu sim ya dur jong ta ubolong bopom bola nyau kamu nong pop khmat ublei nang ta ndrei la di ulong klem gano ka pop bat klem gano ka jing tim halo jong dan reu sim yela de pat lakum ude nong pom ban ude balatim nama da kajing sya da kajing tre jong ban sya ka ding phna kom du kloi ban ong bagi bre kin nyau yu kum balatim te ule e kata khnang ba kajing bitar jong ka pop ka jong ka bainong ka pop ka jing tim ka badai namar ka pop kan wan hu un ba ya kata haladi hak jeka jongi kena bangin yo ya ke jing penem ya ke jing pelan te kata ke dei kena bon suspa ingi ni pop jongi ban na kata ke jing tim jong ka an te hak ni ke jing pensrim jong try jisu wang kumbau moses ula kentir yo sen renong halor ding kedan sekawai pat
ublay upha yo Moses ban kentiu tang we besen simong bon tali besen kadau jong ka jingyap te kadai namar ba bon kita gi besen gi sending gi po gi brio nrei ban perlat emi gitu gi basa po ublay ong yo Moses bon snatang we besen te komjuru kalong haga jingye dai bat ka jing penim kadau jong ka pop kabami na kabi tanrai kadai no sitan nrei kani kabi jong sitan kapar haga jingim jong gibreu kom ka pop bat kakta gibreu se ka banyap kata ka jingyap ka balong bom jukun ka jingyap jong ka mensim tiban plot yang gibreu na kata ka jing tim jong ka pop na kata ka jing sirkhai jong ka bi jong ka pop ublay simpen mi sibon ki besen kumbulala ong yo Moses ban snatang u sendronong kumtaru upha tang yo we baru tahu de khon jong ban penemingi tapi kini kidai ki jingsha ki badan kamba te try Jesu hagani ka ju gospel Yohanes nong bakhat sau khot ka banriu wong kumno bomdan nu bawan syok pa lai do komon dan briu bala banyo jing penem bu na banet syok bleu pa lai deng bau try Jesu takamot tang we katu ka khot kong kumno nga ubolong kata galenti bat ka jing sisa bat ka jing imde omdan ubawan hok pa nrei tang danga tapi hangni ka dan ta ka jing stream te haka sithi ngamat haki ki kam ki apostol kal nong ka basau ka khot khatar kani ka dei ka weini ki khot ka pensai kadar bomdan do weipat bo bleu la jit dan da ka weipat ka kerteng bo bleu la jit da ka ban penim yaki brio ni ki pop ta ka dan tang we kum bo Moses thau tang we usendrong kum taru na ka ban ta ka jing penim yang ki brio ki nong pop dan tang we uban ubleu bu kam ki apostol sau khatar ko ong bat omdan ka jing penim hano ha weipat naba omdan ka weipat ka kerteng hapo ka beneng ya ka bala ai pedeng gibreu da ka ba ka dei bon penim yaki tu bleu lo bu kum ta ha ka jing thmu ka jong bleu ka bom jukut nang tau ka sithi ka baning kong Timothy kalenong ka baar ka dekhot ka basan ban riu sithi baning kong Timothy kalenong baar ka dekhot basan ban riu namardan we ublay bat we uksiang ru hapdeng ublay bat kibriu u Christ Jesu uba uhiru ubriu ubala IT yelade ban long ka jing sius pa ya baro ya ka ban pla hakipor ki badaihi te kani ru ka kran syai biang badan tang we uksiang hapdeng ublay bat ngi kibriu ublay sim thau lenti bontali tang ka we ka lenti habangi perkhat sifang ki jing bon ki niam ha ka perthai bro ki ong o bro ki lenti ki le soblei kat bahang ni pan gi kalong mar khong pong badan tang ka we ka lenti badu tau de khonu play Jesus Christ compare ka no ka niam ka bagi breu ki la bandan re ha ka ban ne hi sebeneng dan tang we uksiang te kani ka jingkran jungi ha kabayde ba kani kapen kalam se ka jing penim ngi ngi pop ki jungi bah bangi ngi pet show Jesu balas dien halor ka ding phna naga benta bangi nyo ka jing lat im daga jinget kumbalong gitu gi banget khun Israel ki bayo kata ka jing sutho bakani ka bi ka badan na ketek bisen kan sepenyap yang ta mangam phiru bleu pen kendo ingi sifang ka bi jong ka pop ka badan po jongi bangi ngilai sifang jong kata berba nginyo ya ka jing pelat na kata ka bi ka ban penyap sedu bom jukut senan da ka bangi pet syau tau belas dien haloruding try Jesu Tongi Petrus wong kumno sifang kata
Sitiu Petrus kebaning kong kelenong ke baar kedekot ke baar pesau. Sitiu Petrus kelenong ke baar, siti kebaning kong lenong baar dekot baar pesau. Uba daladehi ulabakno yaki pop jongi hakamet jongu halor utau ding. Pilalap mo anong biang ke siti kebaning kong Petrus lenong baar dekot baar pesau kan puli biang. Uba daladehi ulabakno yaki pop jongi hakamet jongu halor utau ding. Ba habala yapno sekita ki pop nginyo im sekata ka hok ubadan ke jingjingam senam ubadaki jingjingam senam jong u lapen khia yapi te pi da ke jingjingam senam jong trai su lapen khia ingi habangi ngi pet su ubalas den halor ding te manoba penmi ya kani ka bi jong ka pop hangi deu tau sentiment setan mo dei mo kani ka bi ka bau penmi bat ban penwan ya ka jingyap halor ki brio baro ki ban kani ka perthai tin rei ka jing pelait pat ru kawan do new way uta ubalas din halor ding ubulong try jisu ban ahengi ka jing imbam jikut ban pelait yangi na ka jing tim ka bau hapok ka hukum namar ka pop namar ba ka hukum kamla ban penim yangi ban namar ka jing bha jungi kamla ban penim yangi nani ki wei pat ki para brio kum taru da ka jing sya ya try jisu nginyo ya ka jing penim pi ka ktin blai ka kran syai ba ka hukum kamla ban penim kamut ka bale ya ki ka kumba ka betha ka hukum ka ba kongoi ka hukum kamla ban ai jing penim dei ban kongoi ka hukum re tangbak la kongoi ka hukum kampat mut balayo jing penim namar ka hukum kamla ban penim dan kam yu tau bala ban penim bat kata kalong yu Jesus Christ te kumno ken ba ngila ban pet show Jesus kita ki bepet hakari klau gitu kon Israel bepet show tau sendronong kumno baki la ban pet kidan pening juki kidan sejengai ba man riu langut ki brio perkhat jengai ba nau tau sendronong maru musas tu de brio te habu jet uding na se tau bajrong kat bala nang tau sendronong ru ba mdei ba he than umla ban sna ru ba he bar ndre namar badai karnong tu ula ban phalang tu ke jing thaba jung haba kasat kasngi tedan kita ki badan sejengai ba ndre kiyo ye ke jinget ban pen kisui i berngut i tai sendronong tai sejengai ba ndre langut ki brio perkhat mo da fimut dorang hang ni siap bandan ndre langut ki brio ta apa isu seno ke jing lom brio ten penyang wuding hang ni tu ba sejengai tu tenrei kata ka dei ke jing sia ru jong ka ding phna baki brio habaki wan su jisu teng ki kidan sejengai ba no play jengai ba na emlang salang ke babha kidang don ha ke jingdom jong ka pop jengai no play ndrei ki i manu mala ya kate ke jing tingsan jong jisu lor ka ding phna bat ka wan ke jinget bal nga syani au un pelat yanga kata ka dei ke testimony jong ki babun ki bala wan su jisu kidon ki jing snow shifting ki babun hala diru namar ka pop ka jong ki ndrei ha jo ka poru ki yo ka to ka jinget te kumtaru kalong yangi kumbalong gitu ki kon Israel ki bapet na singai te but kata ka jinget ka kedau yu ka kedau bah kedau no jong gitu ki banget kinget ba jisu haba usdien yu lar ding phna kamot ula syayap namar ki pop ki jong ki kamot ula ba no mo ka pop ki jong ki bo blai nyo shu ka pop jong ki bat kinget ru bakata ka jingla jong kala biang yaki baginyo jing penim dan kam shu de kawi tiki brio ki bom la ban nget ka ki perkhat nang hable sekata baginyo jing penim
te kim kloy ban pediang yu Jisu longkom gitu ki kon Israel ki baklam pet show to sendrenong balai namar ba ki ong kumno tang spet to sendrenong nsio jing penim nyo jing penkhia mo na kata ka bi besen ki perkhat o di banda wat ikilat kilenti dak jing start brew bat ki we te kum taru kolong ki sngi jongi bon ki brew ki myo ye jing penim lani ki kentat je jing penim namar ba kim shania dak jinget hu Jisu penban ki wat ye kilat kilenti ki baki perkhat daladi dak jing start brew banyo jing penim banyo le akhmat ublei te kitni ki ba tenu blai ke kren tebat kani ke jing kentiu yo nu senru ka thoru ye ke jing penan buram te try Jisu ula kren sifang kata hadian bola de ban let segading phna ukren sifang ke jing penan buram ye ladi te shwatat bun kiu segading phna ukren ni kisenran bo menta la penan buram ye te la kentiu yu te kamdei tang ke jing kentiu kum uta uba la iben kum uta la kum banyanyo kum nongkam sniu reka de ke jing kentiu ke jing penan borom yu da ka bo sha ye ke ding pana te ha gospel Yohanes he kan nong bakhat lai ke khot ba life way life war ke thok kum ni namar kata onda la letno Jisu lo ong menta la penan borom yu khonu breu bat la penan borom yu blai hu la da la penan borom yu blai hu u blai ru un penan borom yu haladi bat un penan borom yu kumni ru gospel Yohanes nom khatlai dekhot ke life way de life war kani ke de hadian bo Judas Iscariot wala de try Jisu wala phatno nagato ke jing khawai ke jing khoi try ke baning kong ke bagi bam ye ke jing khoi try ha ke to ke yeng ke ba try Jisu la pha ye Petrus ye ki senran ban pen kre ye ba ke le bam no try Jisu la kren ke to ke ni kentien Judas ula mi no ba ktin jong blai ke tho bu Judas let ban islan ka banta ban die yo try Jisu te ha ka ta por no lami Judas try Jisu ong menta la penan boram yo khonu brio mo te kane ke jing penan boram yo try Jisu kanang beteng bat da kala wai ka perthai da try Jisu lo wan ngin si i ka boram ka bakhrau jo ong te sin beneng mun pau kata ka buram ka bo bleu la ai hu man long nong sin char jong ka beneng bat ka khando te ka sedang na ka jing kentiu yu lor ka ding phana te hakani ka khon try su ong kumba Moses ula kentiu yu senya ka riklau kum taru ka dei ban kentiu yu khunu breu ko bomut ba kumba ka juk rukom kumo bleu lo patha Moses kum taru bleu lo pha lo penbet bo try Jisu un sim yaka ta benta kum nong penim jong perthai tika e gajing thamun ta bagi breu ki banget hu kinom jot su ndri ki nyo ke jing im bom jukut tika tu khot ke ba khatsan ke peteng kum ta in puli tu khot bakhat san kong kumno bo ru banget hau unom jot shu nreunyo ke jingem bom jukut hab bansha e gading phna baki briu ke ni u hlor gading phna bat kitang ki banget hau u hlor gading phna ki bepet shu ki nyo ye ke jingem bom jukut kinlat na kata ke jing penjot ke babam jukut kumba kitu ki khon Israel ki bala pet show sendrong bab kentiu Moses ki lalat na kata ke jing penjot je kemat na ka bi jong kita ki sen ding kum taru
inlat na ka jing penjat ya ka jing im jungi ka mensiam jungi ya ka donot jungi hadu jong ka badai na ka dau jong ka bi jong ka pom bagi nyo ya ka jing sup ya ka jing keman bom jukut haka hima blai tu blai ka khu ka ni ka jing pule na ktin ka khu jong te ngi haban sim kham suki ka ni ka benta nomor bun bangim jukan mau ban perkhat ya kata ka bau kren tra Jesus phang nu sendrong hari khlau balakan tiu Moses bat ban perkhat ya ka jing dei pedang tau sendrong bat ka jing penem ka jing sayap jung lor ka ding pana te tu blen ka khu ta ka borom ka jung amen Tuhinnya dua, kukpa jengi buhabneng, nyangu eme nak benta, bemelai kini kalat, kumni bagin puli ketin kejongme, bagin sungtu atrai, kanu kadong kebal, me melap penbet lupa, melap temu lupa nadu bom jikut, bekadai utrai Jesu, ban kentiu lor kading pena, kenang bakat kiba pet syu kiba nget hu. Untuk ke jinget ke bersisa ke donut, kinyo ya ke jing pelat im na kata ke jing jot ke bahadu jok ding, kinyo ya ke jing im bom jukun, ke jing im ke bekerhai hak hima ke jome. Try yarap ingiru, bagin pet seme da ke jinget, yarap ingi bani I yame, utau belasyak halor ke ding pena. Bala yam bala mi pat nagi bayam bat yo ba la kentiu saka buram ke jong ka bah benenghi ka buram ka ba mi melakiu na kani ka slak hando din ka jimi pat ban syong ka ketiga man ke jong blei yarap ingi try benginyo kani ka jingit la dangim pat ngit hami bat ngin nyengit ru hami namenta ke jingim jongi silentar barok koi ke jingim hi haduk kata ke sengi ke bamen wan pat ban syawi kita ki balangit ki balasyane ame haduk ke bekun ipani gini keteng Jesus Christ amen tong yang long dengan kepat ibas sendroi sama ban pelat ini dah ke jing ku bat Tani duai. Nyai ngu yang me kutrai kum kene kapor kene kam singi kutrai ya kebame penla yang kutrai bangin don kene ka yeng ka bagentang ke cuma kum ka Bible study ku kunran. Ho nyai ngu kutrai bangin la yos ngau ya ke jing sya ka ketien ke cuma. Trai me la kiu halor ding pana nam ta ki pop ki jonga pa ding pop ki jongi kutrai. Ho ka buram ni ai syame au blei badap dak jing e badak jing sen e yang ki priu ki bacot ki barem angin mi nang ne ko trai rengkat ke ni ke tien ke bakoi ke jome ko trai bar ka bawai no tu ai be ke jing ai e ke jing trai bro no pen em jing Jesus Christ ke jing e ba ke jing blei bo pa lem ke jing pen chai por ke jing pen gen ke jing alam len ti ke jing men sem bakoi to ke ni lai ke ni syong ya sa lem bat ngi kum ju ro gitu ki ba mandi dem ke kerteng ke jome la kalong hang ni situlup setelah ke pertai Nado menta sidu ki arta ki bebam cukup ro. Amen.